Girl, our standing. Ka thaiñ Jorabat kaba hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya ka la nang ïai mad ïa ka jingshlei um kaba ju jia khah khah tang lada jia ba hap slap uba neh tang da katto katne por. Ba kane ka jingjia ka la jia biang ha ka 13 tarik u Jymmang 2025 ha ka nohphai sngi hadien ka jinghap slap kaba la neh tang shiteng kynta. Kumba la ïoh jingtip, kane ka jingshlei kaba la pynsyrtok ïa ka leit ka wan ki paidbah kiba ïaid ba ïeng bad kito kiba leit jingleit ïa ki kali rit. Ïa ki nongshong dukan ruh kumjuh ha kaba ka um ka la shlei bad ka la tap lut ïa ka surok bah National Highway bad kiei ruh sha ki dukan kiba don harud ka surok bah. Lah ban kdew ba kane ka thaiñ Jorabat kaba hap ruh hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad Assam ka ju mad ïa kane ka jingshlei um kaba shyrkhei bad kaba ju jia na ka por sha ka por ha ki por slap namar ka jingdap ki jaboh ha ki nala um kiba don harud kane ka surok bah ha ka liang jong ka Assam. Wat la na ka liang ki bor ka tnat PWD na Assam ki la ïai pyrshang ban pynkhuid ki nala ban weng ïa ka jingshlei um, hynrei ki paidbah ki ïai mad ïa ka jingeh na ka jingshlei um. Kumta ki paidbah ki la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ïa kane ka jingeh yn lah ban weng noh mardor da ka jingshim khia ki bor ka sorkar Assam.